Kani Gadega Party CTV. Kahil State People's Democratic Party HSPDP kalai tarik urisau kalapan benai ki kerteng jong ki hindringot ki kertong ki ban airang na kabenta ban yakoni ke election MDC shitang samoi jong Khas Hills Autonomous District Council ki HADC kini ki hindringot ki kertong ki baka HSPDP kala sei madan ban penyakon hakani ke election ki kentop uba Hubert Riang kertong na nongkram constituency na Laban constituency uba Bandri Kupar Walang na Nongspong Soyong constituency uba Samlin Malngyang uba Alexander Khasentio niang na Mairang constituency na Motharashan uba Blanding Star Warjri pa Narambrai constituency unyakon uba W Champion Paliar habala dep ban pendai kita ki kertong ha ka jingelang palong ha yeng sa jong president kaseng uba Arden Empasai Mat halat nongkrem ki nong thok kubor ki layok man yakren mat kini ki kertong kebala pensengau ba klempep kin long ki nong job akani ki election kaban long khatlai tarik no pra mentau senam Kadbau ba Bandri Kupar Walang uban yang ban yakon na ke election MDC shitang samai jong ka Khas Hills Autonomous District Council na Laban constituency ulong bulong bala kre ban yakon persya uba Sanbor Sulai ladau yakon na ke election ulong ru bo khmi lenti bo MDC ubla ino ekni ka kam un yakon biang hakani ka kenti ka pamenta ba nakalyang jong dan jingsmo ai halor kata pad ulong bokloi ban yakon persya u haka election Kertong jongga parti HSPDP iba matagas nging yo yang perbena na program long ini iba Hubert Riang na pogal nongkrem constituency tenangta na po Laban constituency ide iba Bandri Kupar Walang nangta na po Nongspong Soyong ide iba Samlin Malngyang nangta na Motharashan constituency ide iba Blan Warjri but na Mairang constituency ide iba Alexander Khasentio na Poram Rajangam ide iba World Champion Paliar kini kin remote kiba nagaliang ka parti kala ai yaga tiket nagabanta jongki nagabanta kan ka by election MDC Arajar Khanrio te ngaladon gejing thang nadu bunsuai ban haka bangai khuni kene ka distriction ban kwa ro banyo yaga jingjob namar bangai i yaki jinge kiba hapo ka district council ka bungidon kam ban penkhlan kamtam ha ka beide begini ka por kam tangi isibun kijing ki bangingi kendu lese ha ka ne ka por kam ta bat nga ngai i ngai sukwa ong tang kum ni ka ningkong ka jing ai khublei ki pat ba no ba ki phai khmat ne ka kanti bum ta sa ka HSPDP bat punjuru ngai sukwa ong tang kum ni ki pat ba nong thebur ba ka jing phai khmat ka jung ki sa ka seng ka jingi bat ka jing job ka jongi ha ka ne ka by election komenta da ka jingrap ka joki kanum don kanono ka jingwabi hende kan long ka jingmentoy ka bakraw habangi met ban min simin trei bat min tei nakamenta ka jaj kan ka jingi lengba ka district council so ba ka jimi jonga yon ka menyakoni ka by election MDC ngaso ma komu samlahi mayu i ba ngiyang te po so yung nong sponsor yung constituency ngara kwa hi ban wara no ka jingala kuma piatip hi marngi hang ting la don kam kerki sisa kumba niya ikanti ki ba piatip lot boros kata ngila ai hakaju parti te kumta nakalang tu kipait ba mat ngaru kum kandidat ki brio ki la kwa sai ta jingala mat kipait ba ro ki thang ni ka parti hapo jingala mo jong ba Arden president barang badu jong ni ka parti si lawan pensai sing istero kila pedang ya kata tengah don gejing karman kebakraw bangan job yang ka by election MDC kabamta kan ikanti namar ka jing ai man sim jong ki pat ba dong song song jong constituency kalapan ketik ru yanga bangan mi sakmat ban ai ke ji sekri lada ki pat ba jong constituency ki ai ke jing shania nga don ya ke jingit ke baskam bangan ya trailang ling bakan ke parti HSPDP ling bau presiden jong kai ba Arden Basemoit unong yalam ubanga i ba udon ke jingkermen ban wan rai ke jingkela jo ke jaj benri tinga ngek scam balada ki pait ba jo constituency ki don ya ke jishani anak da jonga
ngan ya trai langru district council kum MDC ban wan rai ke jingkelah ba kajat beriu ke bangi gidon kan long kajat beriu ke kerpang ke ban nek bansa kiriti dustur jongka haki benta pa Bat habalami kani ka by election MDC kamot nakaleng jong ka party ru nidon kani ka jeng angnot ba ngin job biang ya kani ka kenti ka ba mentah ba nakaleng jong ka party ru bakal yang asyakmat ngadon ka jeng angnot bangan job ya kani ka by election MDC ba mentah bat ka jeng angnot ka jonga kalong ba manga rengkap kini ki wepat ki kertong nginyo ka jeng job ka badan burom na borok ki constituency kenang bingila banai ka jeng syakri ka ba khambha hang tepo district council bat bangin yo ru ya ka jing senchar ka ba khot ka ba suba la kalong ka jila la ni kalong po district council na kaleng jongi ngin persyang ban ay ka ba bahatam ya ka bangila ban ay syagi kumbu chiki pai ba ka jila hi boro awe kalau penlong yang bang kwa benyele yang ni election ngelu trei ha ka imlang salang noduk ko por ka badang khat news nam ka arta ngalong sodar sino pensi labun pensnam batang balong sodar kambiang yanga bat ngakwa ban mi samadan la kebenta ban penpau pajba la kebenta ban yo ban sakri kambha yiki pajba jo constituency bat kaptam ya ka khasil autonomous district council kumba kalong benta ki pajba ban nagaliang jonga ngikwa ban penne ya kata ka hok kriti ha ka sensar ka khadar po district council henry ni don nap de jingdu jingerman ka bakraw kum ka jaj benriu mi kum ba ngilong kum bala sasdin ha ei re ei lada nakaliang jonga nga job bat nakaliang jong hilang baro kum ki kandidat jong parti SPDP ngi job in persang ban kren hapo district council bang ide bandon ka polisi ka basyai nak benta ka nugo kam khlang bang ilaban ai ka jing sakri ka babha ikipat ba bat kin sngo ba ka nugo kam ka ba omdai bang sukam ba ka de ka hok ba jongi re ka de ban long ru bat ka an Kani Gadega Patisi TV.